te halo perlok te kene gede tangka video te syapang kene video ko ban lej ne ko ban yatu bat U Jisu ong halor ne Mawsiang ante ka balang balai ngim kali ka baibl hi dei mono ta U Mawsiang pat balai ba U Jisu kali kene jing kali hakisan ran lo ong yanga ki breu ki ong bangalong U Jisu la kali khnang ya kene jing kali hakisan ran namar ba ukwa ban pen pau ila de ba ulong namar kene kadau la kali khnang hakisan ran yanga ki breu ki ong bangalong te hang neru U Jisu la kali biang hakisan ran uda ong ki pajpa ki ong bangalong te ki senran kali atu ha U Jisu ki da ong ba don ki pajba ki ba ong ba melong ta U Yonis unang baptis don ki weipat ki ong ba U melong Elis don ki weipat ki ong ba melong ta unang tulpa nagi barim u balami pat kata kalong ka jing tip ki pajba syapang U Jisu namar ba ki pajba haka to kapor kim pat tip ya U Jisu ba ulong le ne ba udeu namar ki ba bun na ki pajba kim pat tip ya U Jisu ba ulong le ne udeu rei ki tip hadin tadan dalaya tu haki te hang ne pat U Jisu la kali haki sanran ulong phite phi ong bangalong namar ba ki pajba ki ong ya U Jisu khrist ba ulong ta U Yonis no baptis la neu ta Elis la neu ta nong lupa barim u balami pat handrai ula kali pat haki sanran ulong phi pat phi ong bangalong te U Petros u dayatu ba ulong u ta khrist u jong Blei namar tang ki sanran ki batip ning kong ya U Jisu khrist ba ulong ta khrist la neu ta jong Blei handrai ki pajba kim tip ki batip namar kene kata U Jisu ula maham yaki ba kim dei bniah hanoru ba ulong ma u tau khrist namar kapor kam padei agar kapor bniah te hang ne U Jisu ulong hakisan ran phite phi ong bangalong U Simon Petros ule thu bat ulong melong khrist U U Blei baim kane kalong kata jing pla jong kisan ran syapang U Jisu hang ne pat ka jing pla jong ka Martha bat u Nathaniel ka Martha ka le thu ngit ba melong U khrist baru U Blei u bansawan sa kaparthei baru Nathaniel baru le yathu baru loong ko rapa melong U Blei bat me long U sim jong Israel te kane kalong ka jing pla jong kini ki sandan syapang U Jisu ba ki tip ba ulong U Blei dan ulong tau khrist bat U sim jong ki Israel te kadai hok ban khot Kumta namar U Jisu ulong hisha Kumta Hendrai ni kipa pun ki pajpa hak ta kapor kim patip noi tang ki to ki sanran ki padon hajan badu Jisu ki tip ni kong ya U Jisu ba ulong tau khrist dan us im jong ki Israel Hendrai U Jisu la maham ki ba kim dei bniah thu preu taran dala pendep yak ba ulong hang ne perkadon kapor ba ki sanran jong U Jisu ki lap hadin no na ka babut ya U Jisu badu Jisu la kali ki ulong phirup hinya lek no Hendrai U Simon Petros le thu ko trai dei hang no pat ngin lek me medon ngaktin ka jing imbo jekut bat ngingej bat ngi tips kem ba melong tau khrist U Blei baim te hang ne U Jisu kali haki bat namar ba ki don ki sanan ki bala phaitin no bat kimbut shu U Jisu bat U Jisu la kali haki phiru phine lek no ndei U Simon Petros pas ula phla hang no pat ngin lek namar kane dau U Simon Petros u ngej U Jisu khrist u ngej kem ba ulong tau khrist bat ulong tau U Blei baim kajing pla jong U Petros syapang U Jisu ba ulong tau khrist baru tau jong Blei baim dei mano ba pan pau hang ni U Jisu le thu suk ma me ko Simon U Jona kadok perkasnam kam simla pun ya kata hame Henry ukpa jonga ba beneng te dei ukpa jonga ba beneng ong U Jisu ba pan pau ne ba pan ha U Petros ba on pla syapang U Jisu ba ulong tau khrist ba du jong Blei baim namar dei U Petros ba pla syapang U Jisu ba ulong tau khrist ne jong Blei baim namar ne kada U Jisu la ong ha U ngarung ong hame ba melong U Petros bat halor uni U Mawsiang ngan te ka balang jonga te ka kherdop ka dijok kanam la yaka hang ni U Jisu ong melong U Petros kabamut melong U Mau bat halor uni U Mawsiang ngan te ka balang jonga Petros hane ka kantin Petros hane ka theuru U Mau barit ngin pe ka baibl den em U Petros U Mau te hang ni U Jisu la ong ya U Simon Petros la ong ba melong U Simon U Jona on khot yame U kepas ka balalong ha batai U Mau te hang ne ngi thu ba U Jisu ong melong U Mau bat halor uni U Mawsiang ngan te ka balang jonga hang ne U Petros u dei tang U Mau barit yang ngi ru khot U Mau bat hang ne U Mawsiang pat ka theu syapang U Jisu hi namar U Jisu la te ka balang halor lade namar ka met jong Jisu khrist kalong ka balang pada ngi ru khot lang bangin long ka wei ka met pat U Jisu khrist te habangi ong U Petros kamut ka theo U Mau badangi rola khot ki mau baim bangin te ya ka balang haka met jong Jisu khrist namar U Jisu khrist ulong kalong ka met jong U ka balong ka balang
namar hang ngi U U Jisu khrist hi haka baibl ngi lap pau dei tau Mawsiang jingpynim baru Mawsiang ya kaba onom don bala ban nikhi Hendrai petros ka theo tang U yangi ru la khot U baim ya ka bala telang yangi U Jisu khrist ngina pe ka baibl kana bangin sngewthuh bat hang ne U Jisu loong ngan ai hame yaki shabi ka hima ki peneng bat ki ru ki ba mente ka khandau unte peneng ru bat ki ba men pelaj ka khandau un pelaj peneng ru hang ne U Jisu ong bangan ai hame yaki shabi ka hima ki peneng une shabi ya ka bau Jisu la ai ka balong ka kosper ban yalap haki breu baro ban nge ka kerteng jong U Jisu om simla ai tang ha U petros ban yalap handai ha baro kisanran bat ha baro ki bange ha U dei ban sngewthuh ba klais pangane namar ki shabi ka bathau sibun ki shabi dei tang we shabi namar sibun ka kten lane ka jing pla sipang ka kosper kidon tang U petros marwe onomla namar balai U Jisu la hukum yaki sanran bakim dei bniah baru ba ulong mau ta U Jisu khrist ne ta khrist kun jong Blei baim namar tat onda ukun beru ulami pat nagi bayap te hangta kila bniah ba ulong shisha mau ta U Jisu khrist ba ta khrist hang ne mentang ne beteng biang sipang une mau ha u ba haba piawan kum U baim ya bala kan taj no shisha dagi breu handre ya bala jied ta Blei te yangi la jied ta Blei kum kita ki mau baim bat ki bolong ki ba kordor namar ngisutu ba ya petros ru la khot kepas leu tau mau ya kabal batai pada yang ngiru la khot ki mau baim ting sngewthuh bau tau Mawsiang udei U Jisu khrist te la dangi te ya jing jongi halor U Mawsiang ka mut halor U Jisu khrist te ngin ne scam nei la dangi te ya jing jongi ha U petros u balong tang U kum bala khot yang ngiru U baim te haning sngewthuh ya ka farsi ya ka bau to we U batai ya ka jing halor U Mawsiang u balong U Jisu khrist te ne scam handai u to we pat U batai ya ka jing halor U siap kamut U batai ka jing halor ki breu namatang U Jisu hi balong U Mawsiang u baskam te haning trai episode 2 ya ka jing jongi bangin dei bantai halor U Mawsiang u balong U Jisu khrist namar hane bangin dei ban sngewthuh namar ka baibl ka khot yangi kum uta U baim lane kita ki baim te hane ka ngin dei ban sngewthuh hi phemti ba philong ka ying shong jong Blei ba sim jong Blei shong sa po jo phi te habangi ngi long tang ki breu ngi long tang ki khot re U Jisu khrist u balong ta u met pa lane uta U dong te yangi ru la te lang sha u nomar kane ka dau U Blei u ong hi philong ka ying shong jong Blei ba sim jong Blei shong sa po jong phi te habangi kran sepang ka ying mane ka dei tang ka jaka kentang lane ka dei tang ka jaka mane lane ka dei tang ka jaka ban yalap lane baniah khana lane ban panlong jing sang Hendrai U Blei shong sa apo do no jongi te namar kane ka daw ha pa sngewthuh ba compare la da kalong kumno kaying mane kalong ka barit ne ka bahe Hendrai U Blei u shong sa apo ka do no jongi breu ki ba priang u bat ki mane u kat kum kamon jong u te haning trying dei sngewthuh bangi long kita ki mau ki baim ya ki bala telang yangi U Jisu khrist ban long ka ying shong jong U Blei lane ka jing shong jong sim ba khoj hapo do no jongi iwei hang ne bangin dei ban sngewthuh ya ka bau Jisu ong halor u Mawsiang ante ka balang te u tau Mawsiang udei hi U Jisu khrist Hendrai U petros u dei tang mau yangi ru la khot ki baim namar hang ne ka baibl hi ke thu ya phiru kom ki baim la te ban long ka ying ba kan jam sim ka jing long ling do ba khoj ban knie ya ka jing knie ba kan jam sim ya ki bala priang hun da U Blei da U Jisu khrist te hang ne bangin dei ban sngewthuh yang ngiru la khot la ne la te lang ban long kai ying ba kan jam sim namar kane ka daw dei ban sngewthuh dei tang ya U petros ya ka ba U Blei la te ya ka balang handre yang ngiru baro kat ki bange ha U Jisu khrist lane kat ki bange lane ki ba shani halor U Mawsiang u balong U Jisu khrist kat ki ba te ya ka jinge jongi ha U Mawsiang u balong U Jisu khrist te hang ne nga trying dei ban sngewthuh ba ya U petros la khot U yang ngiru la khot ki baim te haba kumta la te lang yang ngiru sha ka balang ka balong ga met jong U Jisu khrist te yang ne nga trying dei ban sngewthuh kat kum ka baibl
te hangni ha rom lanong kaba nyo khot kaba sao ko ong gumle kumju te ma phi ko ki para bangai chonga la pan long yap ya phi ru ya kata ka hukum da ka Met U khrist khnang ba penyo yo kurim bad way pa te hangni ngewthuh kita ki ba yo kurim kilong kita ki para bangai ki balapan kre lade baneshem bad U Jisu khrist haka way ka si way pa hani ka theo chpang U Jisu khrist ki ba yo kurim hangni ka theo chpang ka kren pasi chpang kita ki breu ki badan haka balang ki balapan kre baneshem bad U Jisu khrist dan kita ki breu ki bala penmi pat haka jingpynim pat ka baningkong ti ka palang hangni ka theo chpang ka Met U Jisu khrist bat ki para bangai ki long tang kita ki bansa yo kurim bad U Jisu khrist ka bamut kin saya kandu haka way ka si haka singi ka bakhadu andalapan mi pat yaki te hani trai ngewthuh ba omdei ka balang ka ba mi pat handai dei ki para bangai simet ki bangai katkum ka ktin jungu lane ki ba shakri u katkum ka baibl lane katkum ka mon jungu te hani trai ngi dei ban ngewthuh ya ka baibl hi ka ong lane ka hi kai namar hangni ngla ba ngewthuh chpang ka balang bat ula pandem ya ki baro apo ki kijat jungu bat ula bu ya u ban long u khli halor ki baro ya ka balang te ukli jong ka balang ude U Jisu khrist ka balong ru ka Met jong u te ka balong ru ka Met jong u ka jing pendap jong tau bala pendap ya ke baro ha baro te hangning ngewthuh ba ka balang ka long ka Met jong u Jisu khrist u balong ukli jong ka balang te hangne bangi de bang ngewthuh ba ki ying mane ke de tang ying mane re ya ka ba ki breu bidon hapo ki de ban mane ya U Jisu khrist namar ka baibl ko ong ba ki kho su baro kin dem au te hane bangi de ngewthuh kampel lada ka ying mane ka long ka barit ne ka ba he namar ba ka shong ha ki breu ki ba mane hok haka ban sem ba haka jing shisha ya U Jisu khrist te hangni ka long bangi don kam ba ngewthuh ya U Mawsiang namar hangni halor U Mawsiang ngan te ka pala te hato de petros U Mawsiang ne petros de tang U Mau ne de mano U Mawsiang hato de U Jisu khrist henrei U Jisu ong halor U Mawsiang ngan te ka pala te ngina pe de mano U Mawsiang hato de petros ne de U Jisu khrist hi ngina pe ka baibl te ban ngewthuh chpang U Mawsiang namar pa U Jisu ong shwa ban khai U Abraham ngaladon lale ngalalong te U Mawsiang uladon lupa nadu men shwa nadu ka kitab ka barim hangne ru ngila banyu i chpang U Mawsiang ya ka bangi tip bau de U Jisu haka kitab ka barim phila ban pule hi hangne namar ba ka jingpynim ka long tang ha U Jisu khrist su ba long U Mawsiang namar bangi ngewthuh ba U Jisu de U trai bat U de U Mawsiang kane ka kantin Mawsiang ka kren chapang U Jisu ba ulong hi U Mawsiang te ki ba shani au genes camp tengin ya pech hangni ha Matthews sonong ka nyo ko ka ba art pusau te mano baro u ba sngeu ya kane ka ktin jonga bat u ba le yaki ngan trai u kum u bru ba start pat u ba te ya ka ying jong u halor U Mawsiang hangni ka theo chapang u ba nge ha U Jisu khrist ne wa te halor U Jisu khrist u ba long U Mawsiang te kum u bru la trai kum u ba start sam rupa tang ma U balong U Mawsiang jonga bat ka jingpynim jonga u balong ka khot ba chrong jonga onnom pen khi yanga te mano U Mawsiang te U Jisu khrist te phila pan pule haneru u trai ulong U Mawsiang jingpynim sam khat khra lai pue na ba U balong U Blei andre tang u trai bat U balong U Mawsiang andre U Blei jongi u balong U Jisu khrist hangni la kren chpang U Mawsiang ha kitab ka barim ladangi ka ang ikot ketpat hau trai balong U Jisu khrist U Mawsiang tenga trai ngi dei ngewthuh yakene te mentang in le ka kitab ka batmai kna ba ngin tip de mano U Mawsiang te hangni ha wei korel nong ba chpau kot ka basau ka yathu bat baro kiledi ya ka chu ka jingdi ba ka jaman sim namar ba kiledi na U Mawsiang ba ka jaman sim bat bala put yaki te U Mawsiang ulong U khrist te hanengi tip ba U Mawsiang ya ka ba ki Israel ki di hari klau ki di ya ka ta jingdi ba ka jaman sim ya ka bangi tip menta ba ulong U Jisu khrist te U Jisu ong na em ba pendi ya ka ne ka pen sliang biang dei lada pidi ka ya ka bangan ai manga te phidam sliang shu te hangning ngewthuh ba U Mawsiang ya ka ba ngin senia U balong tang ha U Jisu khrist te hangne ha episodes nong ka bani kong khot ka ba ar ka ong gomne patula pendam ya ke boro apo ki khichat chung U Jisu patula pu ya U balong U khli halor ke boro ya ka bala tengi tip U Jisu ulong U khli halor ka bala bat halor ke baro
day ki preu ngene mano namar lada ki preu ki ong pa u petros u day kli jong ka balang kata ki kimnge ki ka baibl ya ka U Jisu ong bulong u kli jong ka balang te day mano dai te hi tang U Jisu khrist te hang ni ha episos nong ka ar khot ka ar phau hadu ar phwe kong kumne bala te ya phi kemudian halor kan nong rem ki apostol bat ki nong telupa bat u khrist ulong u maudong ba kli u maudong hane ka theo chapang U Mawsiang lane u tau maudong ya ka ba la te lang yang iru bat ha u ka jing te baro ka we bala ya pentai pha kala nang san syakaban long ka U Blei ka ba khot au trai te yang la khot lang ban te sha u i tip hang ne ngewthuh bala te yang ban long ka jong Blei namar ka Met jong iru ka long ka jong Blei te la te yang ban long ka jong Blei ba khut au trai abaya kran syapang ka balang ka dai tang ka jing ya lang jong ibreu ya ka bala khot lang i we ban te sha U Jisu khrist ban long ka balang te abaya kran syapang ka balang te ka dai ka Met jong Jisu khrist te kam dai ka jong no ro te abang ngewthuh ya gane kam don ka no ka jing ya pe ne ka jing ya sarong namar balai kasyong hangi simet bangin penyasno bat U Jisu khrist u balong ka balang te ladangi penyasno ia lade sha U Jisu khrist kat kum ka baibl te mano bala ban kan tho don shu bala ban kan tho namar da kumno pat kan tho handai lada kam day te kila ban kan tho namar balai kam day lenengi la ban patchai namar ka baibl ko ong bangi habat patchai ni haban ya thu kat kum ka ten jong Blei te hang ne nga trai don na plan jong phi ki bom ngewthuh don na plan jong phi ki ba ngewthuh syapang ka balang ya ka bala te halor U Mawsiang u balong hi U Jisu khrist te nga la ban i ki khot baibl te sa persang ban ngewthuh hi bat lech pule haka baibl ka ong kumno ka yathu kumno te ka ne ka long tang ka video ya ka banga yathu syapang ka balang ya ka bala te halor U Mawsiang u balong U Jisu khrist ba yang iru la khot ban te sha u ban long ka balang lani ka jong Blei te hang ne prolog kalakut in se syam pas koi pat ki video ha koi kapor kublai sibun de phi ke page ne ka video U Blei ngur khu ya phi tu ine te ye ke jingi halor U Jisu khrist u ma long tang ma U Mawsiang jingpynim